Kohimen Kobara Bayit Hautrai Jesu Christ Nila Yusno Naka Jimpuli Naka Kitab Jinkain Kumno Yaki Pai di Israel Kila Artatin Yaka Borjongumale Kajing Artatin Kayang Parsha Yaka Jinge But ki pai di Israel kila ngop hakane ka jimma na marbale u Moses ulapha iya kinongyalam ban late page sintiat yakari kianan kenamba kindup rung but kindakol yaka Henry haba kinongyalam ki late page Kim Shimla late daki kemat jangga jingait Henry kila late daka donur jangga jingar tatin Kim Shimla donka donur bangait Henry ki donka donur ba artatin But yaki ke baro kila yo I saudong jangki kilong ki daw jangga jimma yaki Kila yo I yaki briu baradba Kila yo I yaki briu ki balongi nong shun jonki Kila yo I yaki jinghe jonki sor bad kishnong Kila yo I yaki doksa jonki briu Kila yo I bad kila yo sngo yakaktin jonki briu Baro kila pinting yaki Namar Haba kila late ban Pet sindiat yakita kiri saudom kim shimla late bad utrai kila late bad kas jing sarong jonki bad kila ino ya ubale shalinde bad kaya ka bajia enda kila pet enda kila yusno kila dap da ka jing ting suda kata ka jing ting kang kapelong yaki ban ong lada ngitur syakamat ngi barong in kelon iap namar kita ki beryu kilong ki baklain bor ban ngimla ban yale persya yaki kai ka bajia hakata ka jinglap jongki hakata ka kendin jongki kila perkatang halaka jongka bor kila klet ya uble ubayarap yaki baro shi jingim jongki kila klet ya ka bor ba jong uble Ublay ulong ubadan bor. Henry kila kalet bad kila kendai bad kila artatin penban. Yaka bor ublay. Kaya ka balajia enda kila wan pai naka jing peit sindiat yakita ki risaudong kila wan banai report kila wan ai yaka kubor ba pindu jingkermen ya upai di Israel. Bad kila yosngo, bad kila ting, bad kila artatin, hato ngidon kamban leisha kamat. Kane kalongga pop. Kane kalongga pop bashirke. Banum shania ya ublay, banum nget ya ublay, uba penyad ya ka jingim jongi hadu minda. Hakamat ki beriu, hakamat ki jinge, hakamat ki jing shale bain, ngimde ben kinriang ding, ngimde ben kinran din. Pinban ngide ben yaisha kamat. Henry kini ki beriu kila ai ki kubor ba pindu jinggar mani ki beriu light no ukalep ula on ya ngintur syakamat nama rublai udon rengkat badni Henry kiwe kim kongu yaki kai ka balajia ublai ula on kila late ban pe sindiat saupusngi ya kita ki jaka da ka bakain shisngi kawe ka snem ula on saupusngi kan long saupo snem jonga jimpen chitam yapi kabamur kadba layai saupo snem bu na preng jongi kila kalon yap kaktenu bela kila ong kito baro kiba arpo sneng shaneng kila yap bat kiba hapo arpo snem kain kila yolad ban leisha rikanan kabamur utrai wala pendo no kawe ka generation
Utrai ula pendu no kawe ka jait ben rio baro namar ka jingar tatin jongki namar ka jim bam nge jongki namar ka jing shania ya ka bor la jong haba uble pat udang ai bor keloid mensiam benyana kane kade ban longka jingi kai yangiru leseng ilong barit pai leseng ilong rit pai leseng im don bor hadu kata leseng im don kaspa eye leseng im don nong shun saudong jongi henry kita baro kim de ben penting yangi namar lada uji su don hapo jongi lada uji su penya dia ke jingem jongi nginum don kambanti yano uta ubadon hapo jongi ukam klein bor ben ia kiba habar Uta ubadon hapo jongi udon kam klein bor ban ia kiba habar. Ujisu ubalong nong tao jongi ke baro haba udon hapo jongi yanong inting. Habadon ujisu hakelyang jongi yanong inting. Kum kane ka kande rikane. Kala tur sha ujisu. Daka bayino yaka jinge be jongi baro. Namarkat kande rikanan kawan mi nakatain gentil. Kabamul hadu kataka por kampat don jinget ha uble henre minda kalayo jinget temai kataka jinget temai kala perlong yang yakaban tur syajan yau jisu kala perlong yakaban perta syau jisu bad kala perlong yaka kabalait lui ngi kibadon ujisu ngimde benar tatinshu ngimde bandon ka donur bamnge ngimde bandon ka donut ba artatin ngide bandon ka donut ka bangai kenamba ngilaban pinkalon yakin mau hakamajongi ngilaban job suk yakin ongshun saudong jongi kane kalong ka jingkot jongu jisu yangi iwai pa iwai ha kane ka step tongin long ki ba slur tongin long ki bangai tongin long ki ba pediang pura ya utrai tongin imbadu jisu tongin job ya ka jingale persya ya ubamen jisu beid ngis ngongu ya me naga vinda ka jingai borja me yangi man ka kerlikmat karko kardo yangi kumbamela ai bor ya ka kinte nari kanan bawan ban karpad ya ka bor ya ka jingar ko jame ngiru ngiwan shame daka donut ka bangi bamen ta bamen penkait bamen pelai lud yangi enyaro ya utrai Jesu Christ ko himen ko para